Kublai ya phi baro ngadai manti prangki nong lamen na penuslah. Ngai kublai ya ka HYC lengba ka socio cultural cell kabala pelong ya kani ka jing ya kren lengkot halor ka phang ka jing ai jat kapa jong katu ka ni ki khon ka briu nyau trep ka pentron ya ka jat benriu. Kum ka jat benriu ngidon la ka riti tenrai ka jongi ha ka bangi ai jat ha ka baya ka jat ka khong ngi ai sha ka kemi. Bat kani ka jing ai jat ai khong jongi sha ka kemi kalong ka berhenti kalong ka babet solam sar ha baro ka we ka jat benriu. Ha kani ka jing ai jat ya ka kemi ngidon ya ka tip kur ka tip kha. Henry da kani ka jing don jong katu ka ni ki ba ai jat no shau kpa ka pentron bat ka pen kulmar ya kani ka tip kur ka tip kha ka jongi. Kata ka di ka baningkong ka ba ar ngalor ka tip kur ka tip kha ngidon ru ya ka shong kha shong man. Ha ka ba ka niru kalong ka berhenti bat ka babet hapo ka jat benriu ha ka ba ngim pediang ya kanu ka jing shong kha ka balong hapo ka ju ka kur. Tenrei da ka jing don jong katu ka ni ki ba ai jat shau kpa ka pen kulmar no ya ka shong kha shong man. Ha o chi pateng ar pateng ngidang la ban ya but din. Henry indah balai bun pateng kan pen kulmar ya ka shong kha shong man bat kan lamru sha ka shong sang. Kabalai kum ka jat benriu ngidon ru ya ka riti bat khandau tenrai ka jongi ka bangila judon nadu kulong kuma bat ka wei na pedeng kita kadai ka riti bat khandau ka rikur. Ha ka ba ya kani ka rikur la penya da ka kur bat kani ka riti bat khandau jongi kalong ka baskem bat ka pen klan ya ka jat benriu ha ka ba ya ka khandau ka siap ngi bat hi mangi kum ka jat benriu. Henry ha ka jingyo i barit ka jonga kalong ba da ka jingdon jong katu kat ni ki ba ai jat shau kpa kan pentron suki ya kani ka riti bat khandau trai ka jongi ha ka ba syak ta e kan dai ka rikur bat haba ka riti bat khandau ka jongi kan syak ta klempep ka jat benriu hi kan tron baro ka wei. Ka basau nalor ka riti bat khandau ngidon ru ya ka riti senshar khadar trai ri ka jongi ha ka ba ha ki babon ki hima bat kirai ya ulakam senshar labat daki katu kat ni teli ki kur. Nalor usim bat ki sordar ngidon ru ya ki menteri ngidon ru ya ki basan ngidon ru ya ulendo bat kumta terter bat ki bakrau bateri. Kini ki bakrau bateri ki basan ulendo bat ki menteri ki wan na ki kur ki ba don ha ki tu ki hima. Tenrei ka jing ai jat kpa jong katu kat ni ngayo i basuki kan pentron ya kan ni ka riti senshar khadar tenrai ka jongi ka bangi ngila judon baro sikata bat kan pen bakla ya ka senshar ka khadar. Kumta lada ka senshar khadar trai ri jongi kan du kan damno klempep ka jat menriu kan tron. Kumta ka jing ai jat kpa jong katu kat ni ki khon ka briu nyau trep ka pentron ya ka tip kur tip kha ka jongi ka pentron ya ka shong kha shong man ka jongi ka pentron ya ka riti bat khandau rikur ka jongi bat ka pentron ru ya ka riti senshar khadar trai ri ka jongi ka bangi ngila judon nadu ki por kulong kuma. Te haba kini ki syak ta haba kini ki syak pentron ka jat benriu hi baro ka wei ka tron. Kini kilong ki sau teli ki mat ki banga ngawan ra nalor ki wei pat ki mat ki badang bun ki ba kata ki ba mi ka jing kata na kani ka jing ai jat kpa jong katu kat ni ki khon ka briu nyau trep. Kublai sibut.